khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Nga la tyrwa. Naduh da jingmut nga pdiang ïa ka. Ka puron kaba dang shu miet thymmai kaba Rilang Pynrum, kaba dei ka para jong ka puron jong ki phlim Khasi, ka la ïoh ban mih noh na Shillong ban leit pyndep ban pule ïa ka lain ka rep ka riang ha Bangalore. Kane ka puron kaba la ïoh ban mih nyngkong ïa ka jingrwai Jingïeit Janai, kaba la ïoh ban ak lang bad u Tyngshop Arif Mukhim, kaba dang shu pyllait ha ka 14 tarik u Rymphang 2022 ha ki Kigaret YouTube channel. Kane ka puron ka dei ruh kaba mih shakhmat ban pynpaw sha ka sorkar jylla ban pynkylla noh ïa ka rukom bhah thungkam thungjam, namar ka la rit palat sha ki Khasi kaba ki ïoh 40%, katba ki Garo kiba duna briew ki ïoh markatjuh 40%. Kane ka puron kan sa wan phai sha Shillong ha u bnai Jylliew mynta u snem. Ynda ka la ïoh shuti, kan sa bteng biang ban ak music video ne ki phlim Khasi. Katba u Arif Mukhim ha kane ka music video Jingïeit Janai, ka dei kaba ar namar u la ïoh ban ak nyngkong ha ka music video Bor Sing, kaba la pyllait ha u bnai Nohprah 2021, kaba la direct da u Kiki Garet. Nga tip phi kwah shisha ban don bad nga mynta. Phi ruh phi tip kham bha ïa nga, la nga don jingmut ïa phi. Nga tip phi kwah shisha ban don bad. Khublei ïa phi baroh ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi, u Nongsaiñ Hima. Te sa shisien pat ngi wan bad phi ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi, ka YouTube Nongsaiñ Hima. Te mynta nga don hangne bad kine arngut. Nga khlem long marwei mynta, hynrei nga don lang bad kine ki arngut ki samla kiba dang shu mih thymmai namar ban ak ïa ki phlim Khasi bad kumjuh ruh ki music video Khasi. Te mynta ngi don hangne nyngkong eh bad i Bah Arif Mukhim. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi. Te kumjuh ruh ngi don lang hangne bad i Bah Rilang Pyngrope. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi. Te kine arngut ki dei ki tyngshop puron kiba la dang shu dep pyllait ïa kawei ka jingrwai Khasi kaba kyrteng Jingïeit Janai. Ka dei ka jingrwai kaba la dep thep ha YouTube channel jong Kiki Garot. Te katno ka jingsngewtynnat namar ba la rwai hi da Bah Ram Suchiang. Te ngi kwah ban ïakren bad ki mynta kumno ki sdang ban wan mih ban wan paw ha ki kam ak phlim. Te mynta ngi kwah ban sdang nyngkong eh ïa i Bah Arif Mukhim. Te Bah Arif Mukhim, phi ïathuh ïa ngi kumno phi poi ban ak ha kane ka music video Jingïeit Janai. Kane ka dei ka music video kaba ar jong nga. Nyngkong eh nga ak ïa ka music video Bor Sing. Nyngkong te nga kham mut hi ban ak. Kiki bad Wanri te i da wan sha ïing te ki wan beit na bynta ka costume na ka bynta ka music video jong ki kin. Te ka don kawei ka sngi ba i ong i Wanri ak music video, nga nyngkong nga mut i kren kai. Te nga poi ak ïa katu ka i pynshlur hi ma ki, ki ong ak peit ka long kumno mo. Da la ak ïa ka Bor Sing sngewtynnat ban trei bad ki. Te da la dep ka Bor Sing ki la ong la don sa kawei ka music video ngi kwah ïa phi ba phin ak. Nga ong to so la tip lei sa actress ba la dei para jong Wanri te. Best bha ka biang te kumta kan na ka daw nga poi ban ak. Ha katu ka Bor Sing namar phi pynpaw ïa ka kyrteng Bor Sing. Katu ka jaket jong phi, jaket baroh ki briew mynta ki ong ba jaket Bor Sing. Kim ong shuh jaket ba shna ki dkhar ne ki phareng ne, ki ong beit da ki phong baroh ki ong beit jaket Bor Sing. Te khyndiat khynsoit shu kren bad phi, phi ïoh eh tu jaket kaba long shñiuh nangne mo, phi ïathuh khyndiat ïa ngi. Katu jaket dei ba ïasuh hi. Nga ïoh idea katu na Kiki ken. I ong ïa nga ba ngi kwah ka costume ba long kumta ba don bad fur, peit phi sngew kumno ban leh kumta. Te ngi u fur te u byllai ha ïing, ngi ba suh jain te ki bun em, te pyndait ha ki jaket ei. Kumta ken poi. Ynda la phong pat ka ki ong ka biang te ka poi kumta ken. Te hadien ba la mih to ka jingrwai, te ki briew ki ithuh ïa phi kum Bor Sing ne ki ithuh ïa phi kum Bah Arif, namar haba ïaid sharum shaneng kaei ka jinglap jong phi ki paidbah, ki paidbah ba ki tim ka jingrwai, ki sbang ha tu jingrwai te Bor Sing, Bor Sing, Bor Sing, Bor Sing. Te phi pat phi sngew kumno ïa lade ba ki briew ki ïaid sharum shaneng ki paralok ki ong kumno ïa phi, ki khot kyrteng em sien ïa phi Bor Sing? Oh, kata te ka bun, khamtam ne da leit sha ïew mynta ka sngi ba nga dang leit sha ïew duh. Hangto ruh ki khynnah rit lei, la wan Bor Sing, u dei ne em tu Bor Sing, te ki sngewtynnat ba ki briew mynta ki la ïa appreciate kin ba ngi ak music video, ym dei kum mynshuwa. Nga kynmaw mynshuwa da i actor actress hapoh surok ngi shu peit, ngi shu peit na kyndong. Mynta pat ki la nud ban tur, ban kren. Te sngewtynnat, sngewtynnat bha kin. Te ki briew ruh ki ïaroh da ngi ïa ak music video. Ki support bha hooid. Mynta ngi don hangne bad iwei i puron jong ngi ba dang samla. Ba dang samla bha. Bad iba dang bhabriew ruh. Peit i la tad lipstick bha. Haba i kwai ong ma sngewbha ïakynduh bad nga, ong tad lipstick mynne, ïakynduh tad lipstick te. Ju sngewtynnat haba ïakynduh bad i actress mo to. Te ïathuh ïa ngi phi dei aïu bad i Wanri Pyngrope, phi ïa shim dur bha ïoh phi dei kumno, ïathuh lem ïa ngi. Bun sien nga ïoh ta ka jingkylli nga bad Wanri ngi dei kumno, ki ïa guess beit ba dei shipara, te ka dei shisha nga bad Wanri ngi dei shipara trai, i dei hynmen jong nga, te nga dei para jong i ba khatduh. Dei ta ka daw ma phi ak music video. Te ïathuh ïa ngi to, namar jait phi dei shipara. Te namar kane ka jingrwai Jingïeit Janai. Jingïeit Janai em? Jingïeit Janai, ka dei ka jingrwai kaba kumno, ka jingrwai kaba nyngkong ne, bad kumno phi poi ban ak kane ka music video Jingïeit Janai? Jingshisha nga dei jait khynnah ba long ba shu khreh kot beit ha ïing, bym ju kwah ban mih pyrthei, nga long introvert, ym ju don social media hi ruh. Bad te Wanri te naduh dang rit i encourage, i support, bad i kwah beit ïa nga ban tur shakhmat. Te kane ka video dei ban ak ma i kein jingshisha em. Ki costume ruh la pynsuh i ba designer ba best ba best, ki costume jingshisha la dei ban ak ma i. Bad te i kwah bha ïa nga ruh ba ngan tur shakhmat. Te i ong nga ai lad ïa phi ba phin leh noh kane ka video, te dam dei na bynta jong i te ngam poi hi re, ngam ïoh leh hi re ïa kane ka music video. Te dei namar jong i hi bad jong Kiki i kong jong nga. Te dei namar jong ki arngut hi ba nga sa poi pat ban leh kane music video. Ka dei first time jong nga hi. Te kumta hi. Te namar ba phi ong ba ka dei ka jingrwai kaba nyngkong, phi sngew kumno namar ba mynta phi la rung hi ha kane ka kam ak film? Te phi la ak nyngkong mynta ka music video. Phi sngew kumno, phi lap ïa lade? Phi shem ne em jingeh, ka suk ne em ban ak film, phi suk ne em ban shad ki jingrwai, wat la ka dei ka jingrwai jingïeit ma jingrwai slow? Jingshisha naduh mynshuwa ngan ong mut kane ka kam ak film ka dei kaba suk bha, da peit mo ki videos ong ni kaba suk, nga kwah baroh ïa kwah ban ak film, pat ïa ka dei kaba eh bha. Kaba eh bha, phi hap travel shiteng miet, phi hap ai ki efforts, dedication baroh. Bad kane ka video pat de nga da sngewtynnat shisha ban ak namar ba first time shane nga tharai kum katu ka video dei ha library ngi shoot ha State Central, nangta tu ka swing ruh ka dei first time katu. Te ha bathtub ruh first time ngi da, i Kiki Garrett bad Wanri i da wai khnang ka hotel mo shatei tang ban shoot ïa katu ka video. Te ki la ai effort shibun eh, te kum kane ka video ngam pat ju ïoh, like ka dei first time tang ba nga da ïoh da kaba biang shisha. Sngewtynnat namar ba phi ong ba wat la ka dei kaba eh, hynrei phi la ïoh ban mad mynta. Phi la mad ïa kata la sngewthuh hi. Te mynta ngi la ïoh ban kylli ïa phi shaphang kumno ban poi, phi la ong ba lyngba i hynmen jong phi, i Wanri Pyngrope. Te mynta ngin phai biang sa sha i Bah Arif. Namar phi ong ba ka dei ka jingrwai kaba ar, Jingïeit Janai. Te kumno pat haba ha ka Borsing phi ong ba ïatyngkhuh mo, phi pat shna, ki wan pat shna dress phi riam. Te mynta pat kane ka Jingïeit Janai, phi kumno phi ïakynduh biang ban ak ïa kane ka music video ba ar? Kumta hi kin, mo syndep ka Borsing, nga la sngewtynnat hi ban ak bad ki, ban trei bad ki, nga sngewtynnat. Te naduh ba ki ong don biang sa kawei ka music video ngi kwah phi ban leh, te nga ong beit hooid, nga sngewtynnat ban trei bad ki. Kawei, ban trei bad ki nga sngewtynnat ba ki long ba kim long kum kitu ki jait briew ba batai kam ïa phi, peit phi dei ban leh beit kaei ba la batai ma ki. Hynrei ki long baroh arngut bad Kiki bad Wanri ki ong ïa nga pyrshang. Kaei ba phi sngewthuh, kane ka scene phi sngew best ne em kumne, phi sngewtynnat ne em da leh kumne. Te phi sngew kumno da ïaid nangne, sngew kumno da ïeng nangne. Te na ka daw kin nga sngewtynnat ban trei bad ki. Te ha kata ka rukom hi kin poi ban leh biang ka music ba ar. Naduh nyngkong ki sngi, mynta ka la urlong ha ngi. Kumba nga thrang naduh mynsiem. Tang ha kane ka music ba ar Jingïeit Janai. Kane ka dei ka Borsing ka dei jingrwai shad. Ha kane ka jingrwai slow Jingïeit Janai, kaei ka jingïapher Borsing, Jingïeit Janai? Ka bun bha jingïapher. Ha Borsing bun ba nga shu ïaid sharum shaneng, ba nga shu pose, ka don hi ka lip sync khyndiat, ba ngan rwai khyndiat, ba ngan shad, sngewtynnat hi, nga naduh mynshuwa dang rit ba smat ban shad. Te hangto ka kham suk ïa nga. Te ha ka Jingïeit Janai ka kham eh ïa nga ba ngam poi pyrkhat ba ngan hap ban long romantic, ba ngan leh ïeit. khamtam lei lei ha ka camera. Te katu kan ka jingeh, nga kham poi pyrkhat kan ba ngan leh kita, ba ngan lip sync, ba ngan pyni jingeh ha camera, te ka eh hi katu, ka da peit te i suk tang da la leh, te ka eh ba. Te khyndiat namar ba phi ong ba phi ithuh i Wanri Kiki dei lang ba ka pat shu jaiñ ïa phi. Te phi shu ithuh ma ngi phi shu jaiñ ha ei, phi leh aïu mynta? Nga te nga dei fashion designer. Mynta nga la trei kum fashion designer la don 10 snem. Te nga buh studio jong nga hapoh Nongthymmai, ha main Nongthymmai Mukhim Brothers hangto. Te nga shu, bun ba nga shu jaiñ ïathoh kan. Ha, jaiñ ïathoh bad ki jaiñ ba phong ha stage, ki costume ïa ki beauty pageant kumta kan. Te mynta lei por ba ïa bun kam ba ïathoh te phi ak music video kumno pat? Phim tip ra ka kam jong ngi to shipor ka long kumno. Shu mareh sha rum sha neng. Ha, por tlang bun ba ïathoh. Te ngi te long ba ngi shu jaiñ te ngi shu jaiñ miet. Te ka music video pat ngi shoot mynstep. Te Sunday ruh kim pynlait shoot Sunday ruh. Te da shoot Sunday lei lei nga kmen bha ken ba Sunday te ngi shim shuti em. Te don hi ka por ba ngi shoot Sunday ruh kum ka Borsing ruh don ba shoot Sunday. Kane ka jingeh janai ruh don ka sngi ba ngi shoot Sunday. Te ïoh por bha hi da kumba ong da phareng time management mo. Ïoh por hi. Te mynta ngin phai noh sa hi Barilang. Barilang ngi kwah ban ïakren bad phi mynta namar ba kane ka jingeh janai jingrwai jingeh janai. Te hashwa ban pynpoi kane jingeh janai phi leh aïu? Ïathuh lem ïa ngi khyndiat tang ba ngin tip. Shwa ba ngan leh ïa kane te nga dei tang student bad nga shait ïa la active role ha kane ka society ruh kum nga ïakhih ïa ka reservation policy phi tip tharai. Te bun bha ki ba la long controversial bha ki la ong kumno i reservation policy la ka la actress ne ani balei la sngap jar ïa ka reservation policy. Hynrei kam dei kumta. Ha society ruh ka dei ka right jong phi, ka dei responsibility jong phi ba phin question ïa ka government ban take part te ha society. Ba dei ïa ki sap lade ruh phi dei ban pynshlur, phi dei ban nang pynnep kein kum Kiki ruh i dei i director i seng kam lade te pat i la kiew katne katne. Arif ruh i dei designer ba i leh rit bha tang ba ani ka jinglong talented te tang na ka i sdang na ba rit hynrei mynta i la poi sha kaba heh i dei i most well known designer. But i long humble palat. Te kumta hi pat de at the same time pat phi dei ban ïakhih ïa ki kam jong phi ha society. Te kata hi nga leh reservation policy ïa katu shwa kane, wat mynta ruh nga leh hi nga da ïaid shakhmat. But at the same time nga shu leh ki hobbies jong nga kum ban ak ne kumta. Te namar mynta phi la pynpaw ïa kata ka jingïakhih jong phi namar ka jingbahah kam. Mo? 40 ki Khasi, 40 ki jaitbynriew Garo, 20 ki bym dei Khasi ne Garo. Te ïathuh ïa ngi kumno phi poi ban ha kane ka bynta khyndiat namar phi la pynpaw. Kumno ka ktik ïa phi ba phin mih shakhmat ba ong dei ban ïakhun noh, dei ban ai ba kham bun ïa ngi Khasi. Na kaei ka daw ba mano ba ai jingmut ïa phi ba phin mih shakhmat kum ka samla phi mih ruh mih marwei. Oi. Te mynshuwa em i pa ïeit jong ngi i dei i ba stad ba i dei i first Khasi ha secretariat ba trei hangtei. Te i dei i ba stad ba shemphang bha te i kren bad shipang kata. Ba dei ngim ju sngap la tip hi khynnah samla te ngim da don interest ïa kata. Hynrei kat nang ïaid ka sngi nang mih kein kata ka issue nga peit ïa ki samla jong ngi ruh ki la long so desperate kein ki la duh mynsiem la long hopeless la duh jingkyrmen beit. Te nga kynmaw ba ong i pa ïeit kein mynshuwa ba ka long kumta ba ki la ïakhun hi katto katne. Te ha kato ka por pat de nga ïoh lad kein namar don iwei i MLA ba mih shakhmat i kren ïa kata ka issue. Te nga shim ha kata kein nga shim ïa kato ka platform nga raise ïa ka issue kein. Namar ka social media ka la ai voice ïa ngi em ba ngin voice ïa ki opinions. Te ïa kata ka daw kein hangta nga sa poi kein ban ong shaphang kata ka reservation policy jong nga. Mynta phi ong ba phi ïaid marwei ïa kane ka jingïakhih. Hato kan urlong phi don ka jingkyrmen shisien ka sngi kan urlong ne ba phi ïaid marwei? Ïa kata te ngam tip hynrei kaei ba phi believe kaei ba phi ngeit skhem ha mynsiem phi dei ban leh kata kein namar kam dei shaphang ban long ne ym long hynrei at least da miet shuwa ban thiah phi la tip ba phi la leh ïa ka kamram lade. Hynrei ïa kato ka kam pat ba hap leh ka shong ha ka sorkar. Nga te nga la pynlut bad bor bad mynsiem ngam kwah ruh ban rung seng ban rung ei ei. Nga leh na lade bad ngam don sponsor ngam don ei ngi lut pisa na lade ngi paralok san ngut ei ei. Hynrei kam pher shisien ka sngi da urlong shisha kane pat ki khynnah samla kin ïa ïoh kam kin ïa ïoh hope biang tang kata nga kwah ban peit. Mynta pat ngi kwah ban tip ïa phi, haba phi ïakhun ïa kane ka kam thung kam thung jam, ïa lade phi la trei ne phi dang pule ne phi leh aïu mynta? Em, nga dang pule, nga dang dei khynnah agriculture, nga dang leh masters first year ha Allahabad. Te lashai hi nga la mih noh na Shillong. Last mynta ka sngi shane. Te nga la wan leh ïa ka kam ram lade shaphang ka reservation policy. Te bad nga la pynmih ruh ïa kane ka video, te ngan leit noh shathie pat de ban continue ïa ka studies jong nga. Ka mut phi ïoh marwei ba rem. Ba rem sa marwei mynta. Lashai la mih, lashai la mad ba rem sa marwei. Oh, June la wan. Ka mut sa lai bnai. To don bok. I Bah Arif i ong ba ngin ap beit ma sa lai bnai ruh. Te Bah Arif khyndiat ngi kwah ban ïakren bad phi namar ba mynta i paralok jong phi ba don hajan i ong ban mih noh nangne na Shillong ban leit noh sha kawei pat ka jylla. Te phi pat haba i paralok jong phi, i actress jong phi i la mih noh, phin dang bteng ne em ban ak music video, ak film ne phin sangeh noh ne phin ap i bari ne phin leh kumno mynta, to ïathuh ïa ngi. Nga tharai ngan hap ban ak shuwa hi, ka dang don ma i shatei. Te ynda la wan phai mi, tharai ynda la wan phai la don la ïoh hi tharai sa iwei music video mo. Hap ap ïa nga pat ïa mo. Hooid, ngan ap ïa phi. Don bok phi dang neh kane ka dur ba briew kumne. Dei la mo. Don bok dang sngaid than dang kumne hi. To. To. Te Bah Arif ngi poi mynta sa ka music video jong phi. Te namar ai kyrteng Jingïeit Janai. Jingïeit Janai, kaei ka jingmut Jingïeit Janai? Jingïeit Janai, nga tharai da ka phareng da ngi pynkylla, kan kylla rare love. Nga tharai ka dei kata ne. Perfect. Ha, perfect love, rare love. Te ka mut, nga tharai ka jingïeit baroh khoit ka long janai hi phi. Nong ka jingïeit ïa kmie i khun ne, ka jingïeit iwei iwei ne, ka jingïeit da phi ïeit ïa ki ksew ïa ki miaw, kham long rare hi. Tang itu i briew hi ba ïeit kin sngewthuh kin. Jingïeit Janai. To. Ma Jingïeit Janai u nongrwai bad u nongshna ïa kata ka jingrwai ka dei beit ïa ki shijur. To, ka jingïeit ïa ki mrad, ïa ka jingïeit ïa ki para ïing sem ka dei khyndiat hi ka don hi, hynrei ka jingïeit ïa ka samla. Ne ka samla ka ïeit ïa u samla ka long kham pher bha. Te to pat phi pat la mad ne em ïa kata ka jingïeit? La bun sien. La bun sien. Haduh mynta pat long khaw. Pat ïoh kata ka jingïeit ba janai. Jingïeit janai. Hap shu ak noh. Don bok ba hadien la mih kane ka jingrwai Borsing, Jingïeit Janai, te phin sa ïoh tharai kata ka jingïeit kaba janai. Te sa tynat jingkren. Te mynta ngi la ïoh ban ïakren bad i Bah Arif shaphang kata ka jingmut Jingïeit Janai. Te mynta ngi phai sa sha phi kum ki Puron. Phi pat phi sngewthuh kumno ïa kata ka jingmut Jingïeit Janai? Jingïeit Janai te ka long ka jingïeit kaba long perfect shisha. Ba katno katno ruh phi ïa don flaws ne phi ïa don jingduna iwei iwei, phi ïa kloi beit ban ïeit, ban accept kumno phi long arngut. Te ha kata ka line te ngam pat experience bha pat de. Nga dang pule mynta bad ngam kwah hi ruh. Te ngam tip bha tang ba nga shu tip ba jingïeit janai te ka dei ka jingïeit kaban tei iwei iwei. Ka mut la sngewthuh ba phim pat mad ïa kata ka jingïeit kaba janai. Phi dang pule em, phi ong kata. Sa kawei ruh phi dang ïakhun ïa ka reservation policy to. To, ngi kyrmen ïa phi ba shisien ka sngi phi sa ïoh ïa kata ka jingïeit ba janai. Lyngba kane ka music video. Lyngba kane music video, Jingïeit Janai, i Bah Arif, ne bad i Barilang. Shisien ka sngi sa ïoh ïa ka jingïeit ba janai mo, kaba shisha. Bad phi baroh shi jingim, jingïeit janai nga la tyrwa. Nga ruh da jingïeit nga pdiang ïa ka. Ngan ïalam shatei ka jingïeit, kajuh ka jingmut ha jingïeit, jingïeit janai nga la tyrwa. Khyndiat la ngi phai hangto ba nang sdang. Nga i phi poi hangto music video jaka i actor i lehraiñ. Ka ju jia shisha kata ba u shynrang u lehraiñ to ba Arif to. Kata ka pat ba nga lehraiñ ha. Oh hooid. Mynta lei ki kynthei la shlur bha ki lehraiñ bha ki shynrang. Hooid. Te nga la peit katto nga khum poi pyrkhat ba in peit kylla mo, in da la peit te. Don hi ka jinglehrain ym nud phi. Nalor nga i bat kot da kylla ne. Phi bat da khompong. Da khompong. Te nga leit pynbeit kein. Em ka shit ja phi kumto. Da phi itynnad hi ïano ïano da phi khum peit da ki peit kylla kito phi poi hi ka jinglehrain ka jingtieng. Phi ba la mat la snu i phi pat mat da bal. Mati ngan shu sngap noh, ngan shu kyrpad pat ban peit ïa ka video kan tai. Te to, khyndiat, shuwa ngin kut ngin phai khyndiat. Ngin phai nyngkong i Bah Arif mo. Di Bah Arif, ha ka Borsing ki briew ki khein ïa phi, phi don tymmen. Phi balei phi buh tymmen kumne, da duh da rit ne phi buh tymmen ne, haduh mynta tymmen jong phi majrang ba, ki ong ba. Ngi mynshuwa Khasi ki ong ba, bym don tymmen shah dorbar. Ba mynta ba da la shah ma, bym don tymmen. Te phi lei don tymmen. Ïathuh lem ïa ngi khyndiat tymmen jong phi. Nga trai mynta te da dei ba phah law jaiñ bad ba ka shift tymmen nga trai nga da lah ba phah law jaiñ. Ngam nud ban shift tymmen. Mynshuwa nga shit peit film ba ong ban shift tymmen kim ïatrei em mynta nga la realize ïa lade ngam nud phi ban shift tymmen. Ha ïing jong ngi ruh baroh hi ba ïeit tymmen, i pa ngi ruh ba ïeit tymmen, and i pa jong ngi lei lei i itynnad da nga ong da nga ïeit tymmen, i kmen, i mei te im kmen, khruh tu tymmen, khruh shi khruh tu tymmen, i pa ngi te em, itynnad kumto hun, itynnad kumto. Te, mynshuwa da por nga dang trei kiwei kiwei re ki kam te nga shift beit hi, hap ban shift beit hi. Te da nga la trei kam lajong, la bun ka ïeh, la ïeh shñiuh jrong, la ïeh tymmen, da lieh ruh ïeh beit, ym ju poi pyrkhat shuh por dang sdang ka kam lei sngewthuh hi long kumno hap shu ïa durut beit, hap shu ïa trot ka maw ka dieng beit. Te mynta nga la juh buh tymmen. Te ym phah hap ne tymmen te ngam treh da phi. To sngewtynnat, i Bah Arif i ong ba u tymmen u dei uwei mo, ban pynsngewtynnat ïa phi. Te mynta ngin phai khyndiat, shiphang khyndiat, shiphang ïa phi. Te phi mo, phi dei puron, i dei headman, phi dei para jong i, puron jong i mo, i Wanri Pyngrope. Te phi pat, phi bhabriew kumne, phi dei ba phi shong hangne hapoh jylla lajong ne, phi bhabriew hadien ba phi la leit shatei sha Bangalore. Ani dang rit. Leit Bangalore surgery. Ani dang rit te nga i ma bha namar nga tomboy. Nga tomboy bha mynshuwa ngam tip hi ruh ba ngan poi kumne. Nga kynmaw shisien nga phong hoodie em. Te ngam pyni ei nga tap ka hoodie, te iwei i bah i ong nadien. Ba bah la leit mo. Te nga beit, oh, okay to. Te ngam tip kumno mynta pat te, mo, puberty hits. Te la, tharai la. Shu biang hi ngam ong bhabriew, shu biang. La kylla ka jingpyrkhat jong phi dei hadien ba la leit sha kawei ka jylla ne? Oh, hooid ka jingleit shabar ban experience shabar te ka pynbrot shisha ka mindset jong phi. Ym dei tang ïa ka dur mo hynrei ka mynsiem, ka mind jong phi, ka change shisha ba shisien ba phi la ïoh ban peit ïa ka pyrthei kein, kaba kham heh dei, ka long kumta. Nga i ba ki bun ki samla jong ngi shisien ki leit pule shabar, kim wan phai shuh. Teng teng ki ïoh kam noh shithi, teng teng ki ïoh lok noh shithi. Phi pat mynta phin leh kumno? Phin wan phai biang ne phin sah noh shithi? Ïoh lok te don ngam long re tharai la shah beh na ïing. Tang ba nga tharai ki sa kut shabar namar ba ki la pule ïa kaba heh ba heh ka kyrdan hynrei shane ym don kam. Te kim banse ki hap sacrifice, ki hap ïeh noh ïa ka ïing, ïa ka family em, ka dei kata. Tang ba nga te da la dep nga la wan phai hi. Ne ngam tip mo, ïoh ïoh shabar eh. Ha wat beit na jylla lajong. Ym shah re phi mo. Phi leh khun ka reception phi leh wat na shabar ym shah re mo. Oh, kumta. To. Te ngi kitbok ïa phi ba phi dang wad hi ïa u ba nangne hi mo. La music bi jang i janai te kumno. Hap ïoh hi ba nangne hi. Te ngi kitbok ïa phi baroh ngut mo ba kin long hangne hi, ngin ïa tyllun beit hangne to. Te to mynta ngi shuwa ban pynkut noh ïa kane ka jingïakren jong nga bad kine ki arngut. Ngi kwah ban ïakren bad phi khyndiat namar ba kane ka jingrwai la dep pyllait ha ka 4 tarik. Te kaei ka jingkyrpad jong phi ïa ki paidbah? Nga kwah ba ki briew kin ïa peit ïa kane ka music video, leit ha ka channel jong Kiki Garrett. Subscribe ruh ïa kane ka channel. Ïarap lem ïa i ruh, ïarap lem ïa ngi ruh. Te peit ïa kane ka video. Khublei shibun. Te na ka liang jong phi pat kaei ka jingkyrpad ki paidbah namar ba phi la dep pyllait ïa ka jingrwai jong phi ha ka 4 tarik ma, ka dei ka sngi ki shijur ne ka sngi ki jingïeit ba ki shijur ki ïa wad jingïeit, te jingïeit janai ma, te kaei ka jingkyrpad ka jong phi? Nga kyrpad rit, nga kyrpad rit shisha na ki baroh ba kyrshan ba sngewbha kin ïa support ïa i Kiki Garrett. Namar ba i la ai shisha ka effort shibun, i la theh lut shisha ha kane ka video bad met bad mynsiem. Te sngewbha sa kyrshan lang ïa kane ka music video mo, sa peit ïa ka video Jingïeit Janai, ka don ha ka channel jong Kiki Garrett. To, ynda phi la wan phai phi dang leh kumno, phi dang bteng biang ne ka music ne phin sangeh noh ne kumno, la wan phai na Bangalore? Ni ka shong kumba ong phi dei, da sngaid te ym ïoh shuh. Te. Ïa, don hi ken ka role ha Borsing ba sngaid. Oh, ba sngaid dei. Oh, ta sa ïa peit hadien. Mynta te nga shu kwah tang jingkyrshan ïa kane ka music video hi. To phi leit sha Bangalore phi wanrah aïu ïa nga, to ïathuh lem ïa nga. Phi kwah aïu? Nga ong ïa phi ngam tip ruh te, oh, ba ka ong ïa phi na. Te. Ïa nga bad Bah Garo phi wanrah aïu ïa ngi to. To na ïathuh to sa wanrah ba hang noh por mo. Ba Bah Garo phi ïathuh lypa dem ïa phi wanrah. Te ba ngi kwah phi ba wanrah kano na percent mo, ba sa jiken mo ïa ngi mo, interview. Brai Jun ngin ap beit phi mo. Da wanrah mchar. To. To. Te to mynta ngi la ïoh ban ïakren bad i Bah Arif Mukhim bad i Barilang Pyngrope. Te sngewtynnat ngi la ïoh ban ïakren shaphang ka jingïaid lynti namar ka jingim jong ki ban poi ha kine ban act film, namar ka jingsngewtynnat jong phi paidbah, la kiba shong ha ïing, kiba shong ha kali, la kiba shong ha jingthiah, ne la kiba ïaid ba ïeng, ne hangno hangno ruh. Ynda la mih ki jingrwai jong kine arngut, nangne shakhmat ne phin ai jingkyrshan beit ïa ki. Ngin ïa kyrshan hi para jaitbynriew mo. Sngewtynnat. Te sngewtynnat ruh ba ym dei tang hangne ruh, kito ki Khasi kiba sah shabar ka jylla, kum ha Bangalore, ha Mumbai, ne ha Delhi, hangno hangno ruh, ki Khasi kiba sah ha America ne shano shano ruh mo, kin kyrshan lang. Ym tang ïa phi arngut, hynrei ïa baroh ki music video ba phi shong hangno hangno ruh lyngba kane ka channel, ynda la mih kine music video, leit beit ban ai jingkyrshan, subscribe bad share ki music video jong ki jong ngi sha ki paralok. Kumta tang kine ki jingkren jong nga bad phi. Khublei shibun ïa phi baroh arngut bad kyrpang ïa phi ki paidbah kiba kyrshan ïa ngi. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por. Shathie sharum ki nguh ki dem ha kut ki lad. Shatei baroh ïa nga ki ïa thwet ki ïa wad ki pyrta shla kyrteng jong nga. Baroh baroh ïa nga ki kwah ki sdang ban kang sharum shaneng sharud shakiar ki hamsaia kyrteng jong nga.